ka Kyrsiew Student Union kan rake ya ka Sngi Kyrsiew ri lani ka Kyrsiew National Awakening Day ha ka Southrik ubna yayong arjar san ha Khliehriat East Jante Hills District ha ka por kumba shibje no phai Sngi kandon ka jingyai kijat kaba insdang namadan football kia West bat penkut hakmat wo shirin yang wo kyang nongba hajan ka office u Deputy Commissioner ka East Jante Hills District kumta lakhot layewer ya baro ki parari ki parado parasnam ki longkmi bat ki longkpa ki samla kanthai bat chenrang ban ya poi renti lang ban im kari nginum song thai ban sngai kari ngin long klawat mai shaprang klor kari kanai kadai ka karwa na ka seng Kyrsiew Student Union yakaba unsa Pynlong lashai ka Sngi ka Southrik bana yayong 8000 arhusan